Kani kadai ka jingpynkhreh nang ta ka jing seng Proseshon Eukharist jong ka balang Katolik na po ni Nongstoin ka bala organize da ka Nongstoin Diocese. Temata ki pacarunget jong ka ne ka ni Nongstoin kilayawan ni nang tabat pynkreh ia kini ki syuki ka pandal bat ki we ki jing don kam. Kani ka jing seng kan long lasai kasih ublay kepada karway tarik disembar jong usnem. Ini apa suam tay ka jing pynkreh bat hadin katangin siyo sengau ya ka jing kren jong we na ki nong priat jong kane ka jing yaseng uba nerius kas imli bude chairman jong ka organizing committee. Hakane ka jing seng ka banlong lasai ka siublay na kaliang jong ka Nongstoin Diocese bat ki jing jong ki parabanget ki pidang kelut ya barok ki bawan sia kane ka jing seng na banta ban syakri yu blay hakane ka jaka.